Shubor nakaslem jong unongsan hima. UMDC Kamauhati Constituency Uba Charles Marngar hene kasngi ha kajinga karen bat kilat pathai kubor uang bakane kajing perkheng ka sorkar yaki kendon ya dako bet khat khandai kalong kumba ka sorkar ka le shiliang namar ka perkheng tang haying mani henry haki jaka ya lap election ni haki we ki jinga lang ki bahe omdan shu kata kajing perkheng ya dako bet khat khandai ula ongru baha ushimen umnget ne pediang shu ya ka sorkar bad ya kajing betha jongka namar ka le shiliang khaman ula kerpar ru ya ka sorkar bakan weng no shi sendan ya kita ki kendon bad bakan long no kumbaju long haki por ki bamenchwa la haki jinga seng ni haki we ki jinga lang ni ki balang ba pher bad ka sorkar kan pli bad weng no mardor halor ban perkheng ya kini ki kendon ya dako bet khat khandai ya kene ngalai kren na kapor bat ngaman se ban mi biang sakhman hagani kesngi ban kren ya kene ke jing shisha kababaro ki pai ba nom song snong ki sakhi ki yo I tala ki jong ki khman kabalaja kini kesngi kumangi ete para kadon ke SOPs lane ki protocols ki kendan ki ba ka sarkar kalabu ba nom sha ban ya lumpat ba nakadaw jong ne klam coronavirus lene COVID-19 hakani ke election ke badang sudap ngaru kadon gawai ke meeting ke bangalai apa DC office but kila ai ke jing batai ke bon ba badai ban maintain ban bot nanti ya ki protocol lene ki kendan but kawai ni ki kendan kalong ba ke for election wat ban one file nomination scrutiny ro ki sha tang lightly ki kali ta ke gawai kabaan ang taban room ha ka kamera ban file nomination scrutiny ro umsha apala laingot u candidate election agent but u prida joki tenda ingi iba yekini baro alapan khen kamdon kono action but kamdai tangata ngiru ngidai ki bami ahmad ye kan election kamtam kan ke by election kawai ka ba penlong yang abangan mi ban kran ngiyo I ke jingyat procession kajing yat ki kali bat khamtam ki public meeting lane ki rally ki bagi penlong kajing bon breu kabala ishur khai kajing ya shat ki breu de ki hajar mut kabala ishur khai bat hagasngi kaba celebrate ki candidate ki bajab ru kalong kumjo kajing yat ki kali ki bapon kajing ya shat ki rally mdan kono ke kendan hangtu laya nyomlot bat kam ko tangata Andai menen kesngi haga jingpli ya ka Mairang district ya ka Mairang subdivision ban kintiu no saga district menen kesngi la pli ya ka ban yo crowd yo pai ba ka no lakat ke jingi seng sinat ka bahe ke jingi lombon breu haga bau chief minister wan ban pli ya ka district ka patmai tika penlong yang bangan wan madaga sengi ban keran balai kat ba ki yeng mane jongi pade niyo iba gidang habot ye kita ki protocols ngi hab deng ye ki mas ngi hab shong jangai iwe ni we pat social distancing dikani galong ge ke basusi niyo ye ke jing ya mi pat ba jong ki no hikai hoi ba pli ki haban mi namar ka de ka hok ka dawa ye ki ka kam ka dawa ye ki bikin mi madam tindai ke mamot ban on ni ngakerpat ye ka sarkar banado mentang sengi nanela syai ke sengi immediately ke sarkar ke haban syongno ban weng no mardor yakini ki SOP beri ban weng no mardor kombalong menta kecingkeli hang ne kalong ba balai tang hiyung mane balai tang hi jaga mane balai kila ban nom dai ki kristan ro ki we ki chat mane balai ndang perking hi jaga mane balai kat ba haki jaga yalap election haki rally election pada mdan SOP mdan protocol su bat nganot ban ong hagini kesngi bahangahi marwai simat ngan priang su bat lada ki balang kristan kata te kesong haging start ke jongki ngalas ngudei ban ong ba ngimdei su ban kongu ya ka sarkar ya ke jing tha ke jongka namar ba ngiu I ke jing le siliang kamat jongka ne ka sarkar ngala ban ong siliang kamat namar ba haki wai meeting ba mdan protocol mdan SOP mdan jingkang mdan action
ngerai kat ba ki yeng mane ki jong i pade ngidang haban board nanti ya ki protocol te kata ka dega wai ka bang kwa ban kran ha ni kesni ban ga gerpa di ka sarkar ba de ban weng no mardor ai kan long normal no ko majulo ndai show bandan gini ki SOP ki protocols ki mane kin long no ko majulong ki jingi seng district kin dan ki jingi seng presbytery kin dan ki jingi seng synod kin dan ka procession kan ya jong ka balang catholic ke jongi but ki wai ro ki jingi seng ki wai ki balang ro ki badan ki jingi seng ki bahe nang ni syakmat ni ngaso bon ong ba ka sarkar kam de show barkam kala de ban pelong normal ko majulong kata ka de ka banga kwa ak ni ka pon ban ngashim leng ba jong phi ki lak pathai ko bor ban kerpat syaka sarkar ba ka de ban plino mardor ban weng no ik ni ki SOP step ban ai de ka jing tho syaka sarkar tin ring tho la issue namar ba ka sarkar ro kalale kat bamande ka sarkar ro kalale kat baman hado mandang am yu i ba ka penbet thamai kita ki SOPs kumbongi phi mane kita rally action dia kumta ki jiseng badeng idang habot i protocol aso bom don kamsho te ka shong sarkar badai ka shimne am ya kani ke jingker pat jonga lengba kilat pathai kubor lengba jong phi kilat pathai kubor baga kerpat i ka sarkar lengba jong phi nanam asyu kono ke jing tho nomor ba ngaso thu bakani ka sarkar hi kadon ke bentah ka shong ka kamon gede ke jongka karai gede ke jongka tapi buat dengan buat orang ini di balang di jakamannya belai di berang buat pak di kol do manta i mlak ban penbori no mlak ban penbori no hindai ke babon hi ke balang thui pi ki kristan jongi bat ki lakalong hakano kono ka jai balang ki dei ki badan ke discipline bat ki dei ki breu ngila banong kadai ke jaka ka bakenjam se mo ka balang kristan kadai ke jihikai bakenjam se ka bihikai ban buram yeno tilada ka sarkar hi kadang-kadang kita ki SOP te ki balang ki badan ke disiplin ki haban bur nanti tengai ina mar kata apa kelade ke kamram jong ka sarkar ban weng no